Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini long ki khubor bam tagasngi. Kasurok khyndailad ki saudong saukun jongka kala long ka bakluit bhana mar ka jingkhang ki bor sorkar ban shong di madan ni ki thap ki dam kate ka jingweng ka sorkar ki nong di madan haki arsingi ka di ban penkluit ka surong ban net ban wan ki bawan jingelang G20 summit kabla long hakut yad by Marian. Ha ka jinglap ulat pathai khobor ya ka than khyndailad barok away la penyeng de ki kali ki he ki han ki kali pulit amdan jaka ya ki nong di madan ki ba kenthop ye ki nong di jan juti ki nong di jur ki ba shong harut ka obi shopping complex ter hadu petrol pump jong ka jilrun katba ki nong di jingbam khutia mutia jong ki bam de khasi la yo jaka harut surok jong ka marbaham